Ban pynsah jingkynmaw ïa ka late Mem Juliet Passah, kiba ha ïing ha sem ha ka 7 tarik Lber, ki la pynlong da ka jingïaid kjat kaba 50 kilometer bad 9 kynta, kaba tip kum ka Kong Mem Juliet Heritage Walk 2026. Kane ka jingïaid kjat ka sdang na madan Fire Brigade Shillong bad pynkut ha Tpep Pale Jowai, ha kaba la don kumba 300 ngut ki nongïashim bynta, naduh ki rangbah, ki samla haduh ki khynnah rit. Hadien ka jingïaid kjat la pynlong ïa ka jingïalang ha ïing walieh ka Tpep Pale, ha ka jingdon lang u Kongsan Dolloi ka Elaka Jowai Ma Puramon Kynjing, u Waheh Shnong ka Tpep Pale Ma Heibor Utre Syngkon, nalor kiba ha ïing ha sem. Ha ka jingkren maitphang u kñi ka kur KMH Passah, u la ïathuh ba kane ka sienjam ka long ban pynsah nam ïa la ka kmie ka late Mem Juliet Passah, bad ruh ban rakhe ïa ka tynrai jong ka kolshor, ka jingïeit ïa ka mariang, bad ban pynkhlaiñ ïa ki jingïadei ha ka imlang sahlang. Khyndiat shaphang ka late Mem Juliet Passah, u la ong ba ka dei ka briew kaba trei shitom, bad ha ki por ba ka sdang ban trei kum ka kontraktor, ka ju leit trei da kaba ïaid kjat ha kylleng ki thaiñ nongkyndong jong ka Ri Lum Khasi bad Ri Lum Jaiñtia. Kum ka pateng kaba mynta, u la ong ba ki dap da ka jingsngewburom ba lyngba ka jingtrei shitom jong ka, la pynlong ïa ki kumba ki long mynta. Ba i bor i mynsiem wai lad wai luti ba ïoh ïa kane ka sngi naduh i por step haduh ni khyllipmat. Ka sngi jong ka jingkmen, ka sngi jong jingïohi pyndep ïa ka thong, bad ka sngi ba man leh ka jingpynhun ïa ki kam kiba shim bynta ha kane ka jinglai kjat ha i pyrthei bad ha i nam jong ka Kong Mem Juliet Passah. Ong wei shnong u dang ïaid, jan u la dang ïaid u, nga na ai mai e bi klam chimit bi klam. Tang wa tip dang ïaid ap de smat u ni wan. Te la tip ba toh ne ka sngi toh ne bynta jong ka i burom jong ka Kong Mem Passah ka kut ba ïaid. Siang ni por jingmaya jong u Blai ïa phi baroh, me gun u jia ha ka jinglai jong i. Sñiaw leh kane ka por ba jingsan ïa ka sian chang jong ka, ba ïoh pyndep ïa ki kam. Sñiaw ne mynta ïa jingmaya lang ïa ka, ne mynta ïa jingkynmaw tympang ïa ka. To em ki nongkreh, iwan iwan ba ïa poi sha ka jingkreh, sha ka jingïoh pyndep ïa ka thong, to ka jingkreh lang jong phi. Sñiaw ne mynta ïa burom jong ka pateng ka Kong Mem Juliet, naduh kiba ïung kiba sem, ki kur ki jait, ki kha ki man jong ka. Lane ki kurim kiba tang kiba shong kha ïong Passah. Sñiaw ne por ne mynta ïa burom ïa ki wai lad ki i. To ne thaw kti ne mynta ïa sñiaw ïa ki. I kiba heh ju ong ki i, i khih ïong rim. I te i khih ïong rim, bunsien pyrkhat ki ïa ka spah, bunsien pyrkhat ki ïa i ïoh, ïa i ïung, ïa i sem lane i hali hator. Hynrei ne la pynemkam ïa i khih ïong rim. Iwa ki te kiba heh, i te por na chwa na chna ki surok ko lai ki jet. Ong wa ki bru Pnar ïong i, ym ku ki ha liang ka business. Ani ym ku ki ha liang iwa ïa dor. Kam ma mani kani, wa ïa kat iwa i bor pyrkhat, iwa ïa lai lang iwa jingstad jong ka pyrthai. Ani ka sngi to ka jingsakhi ïa ka spah. Wa kiba heh em ki mynsiem wa ïoh jngai. Iwa la dei im i du para chnong, la dei im i du ha ïung, ym ïoh ku da lei lei lei. Ka jingku jong ine, ka jingku jong ka jaitbru jong i ha ka thaiñ Ri Pnar. Neibhah tip beit ka khih ka khan ka kamai kajih em ko shabar na Ri Pnar. Ka khih jong kiba heh to la lai ki na thaiñ Bangladesh jong wei. Ba lai chelot chelai Jengkatpur, tang i liang khim musniang. Kamni em ki surok. La lai ki sha thaiñ Rymbai, sha ki dei ki shaduh poi sha ki chnong ki pher ki pher, shaduh sha Hadem sha waroh. To na ti na ti Syntu Ksiar, na rud Syntu Ksiar, na rud Myntdu, na Pynthor Wah. Ne ïoh lai na Pynthor Neng. Ka luti u likhi ki chiliang shapoh Khasi, shapoh Bhoi, shapoh Kdei. Kine ki jingstad jong kiba heh. Kawa i heh i katni shem jingeh bha i. Lada ong i pynemkam biang ïa ka, lane pynkreh kam biang ïa ka. Hynrei ne to leh i ne mynta ka burom jong ka Kong Mem, i leh ne, Kong Mem em ka jingnoh synñiang sha ka imlang sahlang. Nga ïoh kal kat sha em ki thaw ba em beit pyrtuit jong ka Kong Mem ba leh sha wa noh synñiang ka. Nga la wi wa da ïoh noh synñiang na ka kong mem. Man ki por ki em kam. Dei bynta pynlai mo ni kam. Ïa u bun i kam, ym toh ruh kat i kam niam kam kong. Dei kam ni mynta ki im lang sahlang. Te daw kam kane ka por ka wan ne ka sngi. Tip ba ïa u kong mem daw dap snem ïa ki khlad ïa ka. Khublei shibun ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka khubor ha kane ka por. Nga kam kñi ka yung ma Edimor Phiar Lada Passah. Dap dei sñiawnguh iwa khro ïa phi ki lok ki jor kiba da wan shim bynta ha kane ka Kong Mem Juliet Heritage Walk wa da pynman ni ka sngi 7 tarik bnai March ïong 2026. Ka sien ka nyngkong wa da pynman ïa kane ka lai kjat naduh na Shillong haduh ha Jowai. Kane leh ïa na bynta i nam i burom ka bei ïong i wa da khlad mynsnem. Kam ka dak ka jingpynburom ïa i nam i pyrtuit ïong ka. Wei ha juh i por ka bru ka kreh chitom naduh i por iwa dang sdang ka kreh kam ka kontraktor. Ha ki snem 6 khlieh 7 khlieh. Juh li kreh ka chna surok ka cha ki nongkyndong. Ki jngai kam chaduh Narpuh, kam chaduh Lumshnong, chaduh cha Khanduli, chaduh cha War, cha Tamabil, cha Muktapur. Lai ka dei kjat. Ha kitu ki por kiwa em kari. Te i kam ki khon ïong ka dap i dei sñiaw burom wa lyngba i kreh chitom ïong ka pynhoi bru ka ïa i ki khon ki nat ka yung ka sem ki kur ka jait. Baroh da bnai nam i pyrtuit ïong ka kam ka Kong Mem Juliet Passah. Ka wi na ki class 1 contractor kawa da paw nam hapoh ka state Meghalaya. Te ha juh i por kane ka lai kjat naduh na Shillong sha Jowai pynman ïa ka to na bynta wa buh ïa i nam i burom ïong kiwa rim kiwa jah kiwa ha ki chwa ha ki por na chwa. Lai ki dei kjat li khih li khan ki lai ïaw lai hat ki ra buh ra sien ki na Shillong sha Jowai. Te kam te buh ïa kane kam ka burom kawa na bynta i nam i pyrtuit ïong ki rim kiwa jah ïong i. I leh kwah u chem ka mon sñiaw ki ha wa lai ki ha kitu ki por. Te i ne ka sngi da ïa lai kjat i da em ka ma le spah tam kiwa da shim bynta. Te da man skhet ko da chem skhet i kat wan wa man ka luti kawa eh kawa da chem i da ïong i jingchem. Te ïoh luti ïa kane ka kam kam ki i ki pateng ïoh pynman i ka man ka snem ïoh sñiawthuh i ba kat wan kreh chitom kiwa rim kiwa jah ïong i. Te kane to ka jingpyrchang ïong i na ka yung ka sem ïong ka Kong Mem Juliet Passah naduh kiwa khian tam haduh kiwa heh duh. Wa da ïaleh chitom ïa pynman ïa kane ka program. Te da man skhet kane kawa jop ïoh luti neni chaphrang la dang e ka lad i ïoh pynman ïa ka man u snem ïoh dang ïa chuh chuh i u pynku lane u pynkynmaw ïa i jingkreh chitom ïong kiwa rim kiwa jah ïong i. Te da kine ki kyntien ki kjat i khublei ïa phi waroh, khublei shibun. Khamtam ïa phi kiwa shim bynta waroh. Te khublei shibun.